khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. U kyrtong jong ka Indian National Congress na ka 4th Mowkaiaw constituency, u Ma Nehemiah Tyngkan, u la pan jingkyrshan na ki paidbah ka shnong Borato ba kin pynjop ïa u khnang ba un lah ban shakri kham bha ïa ka constituency bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Haba kren ha ka jingïalang paidbah ha Borato, u Ma Nehemiah Tyngkan u la kular ba lada u jop ïa kane ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, un long u shakri kum u nongïalam da ka jingkhuid mynsiem khlem ka jingarsap arphong ne ñiew shiliang ïano ïano, ym kum u nongdie ri. U la ong ba un wad ïa ki skhim bapher bapher bad un thaw ïa ki aiñ ki kanun ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba don ha tmier jong ka synrang. Lah ban kdew ba bun hajar ngut ki paidbah ki la wan sngap ïa ka jingïalap election jong u Ma Nehemiah Tyngkan ha ka shnong Borato. Ha kajuh ka por u Ma Nehemiah Tyngkan u la kyntu ïa ki nongthep vote ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa u bad ban pynjop ïa u kum u MLA jong ki khnang ba un lah ban pynurlong ïa ki jingthrang jingangnud na bynta ka bha ka miat jong ka constituency kum ka jingthaw ïa ka Zonal Development Committee na ka bynta ban kyntiew ïa ka thaiñ bad ïa ka constituency. Ki khun khynroo yong ka chnong Barato Pyllun Maya yong nga. E khublei phi u pynlait por khnang phi u ap u sñiaw ïa kani ka meeting. Ka jingpor leh e khublei kitu em cha yung ki u sñiaw ïa kani khubor. Lyngba kani ka sound pynshawa. E khublei kita u dang khih pytit leh tai jrong yung. Khublei phi rakti. Rakti kita. Khublei phi leh ka dang khih pytit phi. Ka ma jong pyrau do u sñiaw trok api sur yong nga. Wa klam ma mynta. Te ki nongshong shnong Maya ka shnong Barato. Ha kani ka por chirup lang ma phi paidbah wan synran ïa nga ynne ka sngi. Ïeng biang sa shisien. Wow ïaleh ïa kane ka election. Ki nongshong shnong Maya, shnong Barato Pyllun. Chirup lang phi u paidbah. Ïoh ïa ka jingeh. Mad u paidbah ha kine ki san snem. Mad ki jingeh, jingsñiawsih, jingkhuslai ha kine ki san snem ba la dep. Mar synshar kane ka sorkar. Ngat i ngat ne, kata to kset ki phi nga, ha trep ka ma kset masi, ka ma kset blang. Kset ki phi nga, ka ma kset masi, ka ma kset blang, ham lai bam phlang dei ne. Ham lai bam phlang dei ne. Nalor ite, ka ïaleh ki phi nga. Phah dei mas ki phi nga. Chirtap, nalor ka chirtap, ong kine, ka da wara phi hap stang ka tu ka mas phi hap dei artap. Dei artap, na ka mong na phi, na mhok na phi, u ring mynsiem. Ham hap, ïa klam beiñ ki nga, jait phi jait. I jait phi jait klam beiñ ki nga. Ong ki man i jait pure, em lyer ure. Ong paidbah em lyer ure, nga dei lyer ring mynsiem lem, em lyer to dei ïa. To dei ïa, ïa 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 ini, em lyer ure. Ong ki em bru ure, ini wa ini to imran i mo nga le. Ong ki le sa kawei. Man hi ai me em ka pisa, em pisa ka re jop ka re. Ong ai ai, da synshar ka peit ha ka re. Abi ong abi. Man hi em pisa re jop re. Man ai ski thaput da pisa ma thaput itu machine. Man da thaput lu stem gui ka ar nyau tare. Da pisa mo pynpso tu machine, machine thaput. Da ka kti wei wei kena. Da ka kti, skima, skima. Da ka kti ko ei u Blai Kynrad, wow thap ïa ka vote ksiar. Ka chang ïa nga ïa u khuid mynsiem. Ïoh pynïoh ïa ka 2 tarik. Ïoh leh ki ngan nin nga mlien chita. Tang nga ong ïa phi nga maya ba ïoh ïa ki chnong Sahsniang. Ki nong Sahsniang ruh ki em. Nga da kdup ba phi la leh phi nga la leh kini rangbah chnong nga. Katni leh nga kdup ba ïa phi ki nong chnong Sahsniang. Nga da ong ïa ki chnong nga ïoh si sñiawbha. Pdiang ïa ki candidate baroh. Naba ka hok yong u candidate u pynsñiaw ïa ka sur yong ki. Ki man bei ki man pa. Kyrpad ïa phi ïa leh beiñ ïa nga nin. Nga ong ïa phi jong khmat ym toh na bynta yong nga. Na bynta kita ki u kwah u ap u sñiaw ïa ka sur ka yong nga. Nin ka sngi. Te kata dang lai luti ïa. Hadien 2 kynta sñiaw chyreng ïa mynsiem yong nga. Ong hini phi ïa da jop. Mar jin nin bun ba ki secretary NPP u mih u join jai. Bun ba ki nongkynsan UDP u join jai. Naba ong katni leh beiñ ïa mane, ïa kynsan ïa mane. Ïa phi waroh ki wa mane por. Ham duh jingkyrmen, U Blai emlang duh chirup ïa i. Ham duh jingkyrmen, i jop ïa i kine kti. Nga ju ong os, lada ka mon yong paidbah jop i sa suk kawi da ni ka mon, sa suk ka mon yong Kynrad na jrong. Lada em kam i ka ngau ka dem ka duwai U Blai Kynrad, U Blai Kynrad u ïa luti u ïa phi ïa nga. Ki nongchong chnong ki paidbah baroh ki wan mane. Lada maya phi ïa nga, lada thrang phi u jop i, sñiawbha ham ïa pher ra cha meeting. Em kam i psieh cha ki tlu yung tlu sem, cha kitai ki bym psieh leh dang bun bha ki bym psieh. Para wa dau! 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 Khublei shibun.